Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ka सरकार कला दुबर हिसा लिंक बा का जिंगदon jong ki youtuber nomor ki youtuber ki kren ya ki jingsha ki kren ya ki jingsha hakabede bat ki jing bakla trekam joka सरकार hakabede bat ki jingle sop ki jingle arsap joka सरकार te nakata daw imat ka सरकार kasa bu kendon yangi ki youtuber lada jaba ka सरकार ka letting yangi ki youtuber nakalian ka jonga ngayawer ki para youtuber ba ngin mi madan ngin rak ki plakat ngin jadi ngin percaya ka jingle jong ka सरकार namar ngidon haka democratic state lani democratic country ngim im hakata ka dictatorship ngim haka democratic state lani democratic country wat ka सरकार India ru kampat bu kendon yangi ki youtuber bangin pelak ki social media. Hello bro ki baju kersan ya kan ka YouTube channel ka jonga pat kunjuru ya kitu ki baju persya bahaya kan ka YouTube channel ka jonga tem daga singi ngan keren halor katoka notification balapan mi daka सरकार halor katoka tanat सरकार ba ikot daka Directorate of Information and Public Relations lane ka DIPR ya ka ba ka DIPR kala bu kendon yangi ki ba jumlin ban penmi kubor ban keren ni ki jingsha hakilat thai kubor kum ha YouTube te na kalian ka jonga nga penremjur ya ka jingle jong ka DIPR namar ba mangi ki pajba jong ka jelangi don hok ban keren lane ban ai kata ka feedback ka सरकार lakadei haka jing baklat rekam joka सरकार lane lakadei haka jing rekam bah joka सरकार te nakalian ka jonga nga pandam jur ya ka jingle joka सरकार nomor ba ngim haka democratic state omde haka dictatorship teng im haka risengsyar pajba lane haka jelas sengsyar pajba te ka jingle jong ka सरकार ban bu kendon yangi ban bu kendon ban khanglat no yangi ban kren pajba lane ban kren latlut haki rensen social media kum ha YouTube te kalong ka babakla ken namar mangi ki pajba ngidon ka hok ban kren yak ka ba ngiyo i lingba ki jingsha ki ba ngila yo te nakalen ka jong nga penremjur ya ka jingle jong ka DIPR namar ba mangi ki youtuber bun ngi kren ya ki jingsha ya ki ba la pauting kren lakadei ha ki jingbakla trekam jong ka सरकार lane lakadei ha ka jing trekam ha jong ka सरकार ru ngi shat penmi ki video lane ki information khnang baki pajba jong kane ka jela kin ya shai kin tip ba namar lingba ka jingdon jongi ki youtuber bun ki pajba jong kane ka jela ka jongi ki ya tip haken ka jakumno kalong kumno haka sengsyar khadar lane haka no kano ka bayadai barka political issue kalong kumno te daka jingdon ka jongi ki youtuber kamut ki pajba jong kane ka jela mekhaya khamtam jong kane ka bri hunyo trap ki ya shai bha namar ba ki yo ya ki jing tip lingba ki youtuber te daka jing khanglat no ya ki youtuber ban penpena kubur lajlut te kalong ka jing bom lak ban priang kan kalong ka bom lak ban priang namar ba kumbang ong pimentan bang im haka democratic country omde haka dictatorship kumbalong ha North Korea kadon daka dictatorship kata ka jing sengsyar don bor omdere ka jing sengsyar pajba lane ka rukom sengsyar lajlut bat ki pajba ha North Korea kim la ban kren lajlut lada ki kren lajlut naka liang jong ka सरकार ha North Korea ka ai ka jing berstom bat kala ban penyapru ya utau bre uba kenthok सरकार lane uba ben ya ka सरकार te hangne hame khlayaru imat kimut le no kum ha North Korea kimut khang persya no yangi ki pajba ban penbena kubur lajlut lane ban kren lajlut hakabede bat ki jimbaklat rekam juga सरकार lane hakabede bat ki jing rekam ha juga सरकार ngisat pelat ki video te daka jingle jong ka सरकार kumne ban khang lajlut yangi ki youtuber ban kren ha YouTube te kalong ka babakla
namar kane ka DIPR katunat sorkar lingba ka polisi trekam jongka sorkar kepala form hang haune usnam arjar upsau ken kata ka Meghalaya public communication policy arjar upsau te lingba ka ne ka rukum trekam thma jongka sorkar kala perking ken yang iki youtuber ban penbena kubuar lajut ha YouTube tek hana lingba kato ka notification kal ong ba ngide ban register bat ka DIPR khnang bangin yo ban penbena kubuar biang haki lat social media kum ha YouTube te nakaliang ka jonga ya kabumta ngampat kwa ban register hakane ka DIPR namar ba imat lada ngiregister hakane ka DIPR kasabu ki kendon yangi ba ngide ban pelaj bet tang ki video ki ba long ajimento ya ka sorkar lane ki bom de ki video ki ba kentho lane ki ba ben sorkar te nakalian ka jonga ngampat kwa ban register haka DIPR ya ka bamta namar ba mangi ki pat ba ngidon ya ka hok ban pensyai lane ban penpau i haka bede bat ki jimba klat rekam jongka sorkaro te parlok ngan siong ya pi ba kane ka jingle jongka sorkar kalong ka babakla namar ba kumno ka YouTube kamdei te ka platform jongka sorkar kamdei kum ka Hello Meghalaya ya ka ba ka sorkar kadang su de penrekam dang mentasipang te kane ka YouTube kamdei jongka sorkar Meghalaya kadei jongka company na US te balai baka sorkar kabu kendon ladangi patai kubor haki YouTube hoit ladangi la palat ka jingkran ka jungi de ka dei ban penstom utau breu ndrei habangi kren ki jinsya balai ka sorkar kabu kendon yangi bangin kren bangin patai kubor ha YouTube balai kabu kendon hato kane ka YouTube kumang ong pimtan kadei ka rensan social media jong ka sorkar nakalian ka jonga ngamlakan pring kane bat imat kane ka jingle jong ka sorkar ban bu kendon yang ki YouTuber hak bang ide ban register bat ka DIPR khnang bangin yu ban pensapriang ya ki jingtip lane ki information hakilat social media kane ka jingle jong ka sorkar kumne kalong kum ka politik haka jingi ka jonga ken namar kumbala long hakini ki por ki bala letno ba ka sorkar kala du bor hisha ling ba ka jingdon jong ki YouTuber namar ki YouTuber ki kren ya ki jingsha ki kren ya ki jingsha haka bedai bat ki jing bakla trekam jong ka sorkar haka bedai bat ki jingle sop ki jingle arsap jong ka sorkar te nakata daw imat ka sorkar kasa bu kendon yang ki YouTuber bang ide ban register berkat DIPR namar haka DIPR ngatharaikin sabu beda ki kendon ba ngide ban pelaj bet kum kita ki video ki ba ya habet bat ki mon joka sorkar lada ngim pelaj ya ki video ki ba ya de bat ki mon jongka sorkar kemut nakleng jongka sorkar kasa penstom kasa trei na pangangi ndrei nakaleng ka jongi ki YouTuber kamtam nakaleng ka jonga ngamla penting ya kane bat ngan persya bet ya kane lada jaba ka sorkar ka letting yangi ki YouTuber nakalian ka jonga ngayawer ki para YouTuber bangin nya mi madan nginya rak ki plakat nginya jadi nginya percaya ka jingle jongka sorkar namar ngidon haka democratic state lani democratic country ngim im hakata ka dictatorship ngim haka democratic state lani democratic country wat ka sorkar India ru kampat bu kendon yangi ki YouTuber bangin pelak ki social media PUI haki social media ba wat Narendra Modi Prime Minister bun kibaya chna ki video komik kibaya edit te kumno Narendra Modi pat ailat umle ya kitoki breu kiba shacha edit ki video ya kadur ka umle te kane ka jingle jong sorkar Meghalaya kalong ka bean bat kamlong katkum ka jing interest lane kamlong katkum kasur jong upat ba te nakalian ka jonga nga penamjur ka jingle jong ka sorkar Meghalaya namar ba wat ka sorkar India ru kampat khang yangi bangin pathai kubor ha YouTube te lada dei ba lakhang ka sorkar India te ngak pediang ya kane ndrei ka sorkar Meghalaya kale start kumne bat kam
day ba kali ka sarkar India te na kali ka junga ngamla penting ya kane bat lada fikang yangi bangin keren lajlu ha YouTube te sobha ban weng no ya ka YouTube na ka Play Store khnang ba ngin like na kata ka jing keren lajlu ha YouTube lada phimpat weng ya ka YouTube na Play Store te ngin keren bet ya ki jingsha namar ngidon ka hok ban keren habang imha kane ka democratic country but kumjur umdai tanya ka YouTube ya ka Facebook ya ka Instagram ya ka Twitter namar kitor kide ki lat social media ki ba pensapriang ya ki kubor kumjuru ka WhatsApp kade ka we ka rensan social media ka ba pensapriang ya kino ki kubor te nakalian ka jonga kentu ya ka sarkar Meghalaya ba kan khang sisndon ya kini ki social media platform lada ka kwa yangi ba ngim penmi isu ya ki kubor te tangkane kalong ka message ka jonga ya ka sarkar haka jingi ka jonga imat ka jingle jong ka sarkar yangi ki youtuber ka dairu kum ka politik nemar ka balalong hakini ki por ka baladep haka por badon ka election MP bun na ki youtuber ki de ki nongkersan pra bat ki jupelat ya ki video haka bedai bat ki campaign bala penlong du pra te na kata kadau ken ka penduk bor ya ka sarkar namar kumbala long hakini ki por ki baladep haka election MP ka sarkar ka du bor hisha namar ba ya ka election MP la job da upra na Shillong parliamentary constituency bat na tura la job da ka congress te na kata kadau ken ka penduk bor sisa ya ki beru ki badan haka sarkar te takadau imat ka kasabu kendon yang ki youtuber ba ngimdeshu ban keren lajlut lane ban persapriang lajlut ya ki kubor kamtam haka bede bat ki lan politik namar ba ladangi pensapriang lajlut ya ki kubor ki pajba kin syai bat kin nomngechu ya ka sarkar bat kin sa kentho kin sa ben ya ka sarkar namar ba bun na ki youtuber ki pelat bet ya ki jingkren jong ka Voice of the People Party namar ka Voice of the People Party haba ka jingkren ka kren bet ki nongrim ki badai bat upajba te na kata kadau imat na kaliang jong ki bru ki badan haka sarkar ki dubor da ka jingdon jongi ki youtuber te kane ka jingle jong ka sarkar ka long rukum ka politik ban yu ban kapchor biang ya ka borsenchar lane ban yu ban bat biang ya ka borsenchar la kalong haka MDC lane haka MLA election ru te nakalian ka jongi ki youtuber ngimla ban pediang ya kane ka jingbu kendon joka sarkar ban khanglat ngi ki youtuber ban pathai khubor latlut haki social media kum hai YouTube te parlo kane ka video jonga kalong takane te sobhabane share khna kane ka video khna makane ka video kan spread kan sapriang sya ki parlok ki badon hapo kane ka pri new trap khna makin poir sekito ki minister sarkar sekini ki tanat badai page kane ka DIPR te parlok sobhaban ya like pada subscribe tu lada pidang semai hakane ka channel kublai sibun kublai syajarngu ngin sekendu yang hakibai pergi video